Shubor nakaslem jong unausan hima. Kehenyo Tribute Council sengkeme hadin mawat jingtip lingba ke RTI kala pentip ba director jang ke housing ke Sarkar Jela lakot tender ha ke khat waiterik urempang arajar arpuar na ke benta ban supply ya ke aluminium tin ha ke dor jang ke tender kepada arpoklor tam bar hadin bala ban pej benya ai ki kot kisla jang ki company ke bala them kala jit ya ke MS Haryana Iron Works Private Limited Kabala terwa ha gador khan nyo hajar khandai spa prapo khandai tingka si bundle jong kitin panakaliang ke departmental tender committee jong ketenat housing kala jit ya ke company MS Haryana ban ai ya ke kontrak kabasong dor hadu arpoklor si hajar nyo spa tingka ha kabanakaliang director jong ke housing ula ai ya ke supply lani ke work order haubnai luber jong snem arajar arpuar Habaya keren bat kilat pathai khubor mantaka singi ke khat khandai tarik unai lor arajar arpusau nakaliang presiden rangba jong ka HYC uba roy ko par senrem ula pentip bahadin jong kani haka arpusan tarik ulber arajar arpuar nakaliang ke departmental tender committee kalayo ya ke shithi no director jong ka housing ban pentip baka tanat traikam kalayo pisab yang sakumba lai folklore tingka ha kabadan kam ban penkeu biang ya ke supply order de ka baong bah ka jingkhot ningkong ya ke tender kalong ban supply ya ki khat we hajar sispa khat pra bundle kitin bar hadin ka arpusan trik ulber pat nakaliong director lo pentip baka tender committee ka ban penhe da khat 1,000 reus pa anyo po ar bundle kitin ban supply ha dor ka ba arpo hundreu klor life kundai lak life 1,000 hundreus pa pratingka kat ba ha sautrik uyayong pat nakaliang director ula ai yang sakaway ka supply order ya ka juk company ka ba hadu arpo hundreu klor life kundai lak life 1,000 hundreus pa pratingka claim da khot tender henrei la su penjalan ya ka por jong ka company Kabalingo kalong bau director jong ka housing ula ay ka jing penjalan terikam. Siya kani ka jo ka company hadu sausin hausnem arajar arpu lai bat arpu sau. Kat bahagaway pat ka work order kabala ay ka khatway terik unailar. Nakaliang ka office jong director ka housing kala beteng biang ya ka work order ka basyong dor hadu nrepu kendai klor nrepu sau lak kendai pu prahajar henres pa pratingka barau benai kela lingkot jong snem arajar arpu lai ka seng kala lap bahang niru. Kremshim la khot ya ka tender ka bathamai henry la lap ba la ai pun ban ya ka work order ka basong dor hadu arpu lai klor arpu arlak lai pu nyo hajar khandai spa khandai po tingka shaga jo ka company ban nalor kini dang don diki wei pat ki work order ki ba director jong ka housing ula ai shaga ni ka company la benram uba roy kupar khot ya ka ni ka press briefing ni ka sni kalong halor ka jinglap ka jongi lamba ka jingwat RTI ba lamba ki wei ki su kumbacu pengemar fi ka director jong housing jong Meghalaya haka katwi trik u February aja arpoa kala khot tender nak benta ban supply yakini kitin ki ong kita ki aluminium tin but kat kum kani ka notice jong katwi trik u February aja arpoa ka dor jong ka tender lani ka cost jong ka tender ka de arpo crore kata la khot haka katwi trik February aja arpoa ka departmental committee jong ka housing department haka khan riu tri umat arja arpuan hadin bakal apet iki kot kisla jong ki company lane jong kita ki supplier ki ba shimbenta kani ka tender ya kabla khot ka office jong director jong housing department kalajit ya kawi ka company kata ka MS Haryana Iron Works Private Limited haka ba la shem baka na ki southly ki company ki ba ya shimbenta kani ka contract ha kani ka jinya let bidding nam ta kaniga banyo ini kamban supply kini gitin po housing department kilap baka dor ya kabala ai da kanika company ke MS Haryana Iron Works Private Limited kaniga dor ka beritam kata kamut ba kila propose lani ki ai hakador ka bolong khanyo hajar kandai spa prop khnai tingka shi bundle lani shi ban gitin ti halor kata ka departmental tender committee jok housing department kala jit ya kanika MS Haryana ban ai ka kontrak ke bosong dor arpo krur si hajar nyos pa artingka kabau u director jong housing ka pratri umat jong snem arja arpo arula ayaka work order lani ka supply order kata gari buningko haka arsan trik jong mat arja arpo kaju ka departmental tender committee jong housing department hadin bakayo ya ka city na u director jong ka housing Meghalaya ban pentip ya kani ka committee ba
ka housing department kala yo pisa biang syuk na kasorka kumba lai pukro re kong ba don kam ban penkiu syuk ya kata katet ya ka supply order kaumut ba hakapor ba ki khot ning kong ya ka tender ki khot na kabenta ban supply ya ki khatwe hajar shispa khapra bundle kiten de haka ar pusan tri umat saja ar puat hadin ba kani ka departmental committee kayo eta ka sithi na director jong housing uong ba namar ba ka pisa kala don pa menta ka departmental committee ka ban approve na kabenta ban supply lane ban ai shu sa kumba khasaw hajar nrius pa nyo pa ar bundle kitin hakador ka basyong dor ar kun riu krur lai ku khandai lak lai saw hajar nrius pa pra kaumut ba na luar kata ka work order ka original work order kamut kat kum ka tender notice ka belakhat haka hubnai February jong senda arja aku haka South Trip April u director jong housing u ai sakawe ka work order ya kani ka ju ka company ka MS Haryana Iron Works Private Limited haka baka dor jong kata ka kontrak ka de arpun riu krur lai khnai lak lai pusaw hajar riu spa pra klaim da khot kanu ka tender nre la shu extend ya kata ka original tender ka bala khot aka khatwe trip February aja aku ka bakham lango shu ka bangilap ka long ba mdi bakut tang hang ni mdi bakut tang hau ubnai March lane ubnai April jong sinem aja aku ka balengo ka long ba ka office jong director jong housing jong ka Meghalaya u ai ya ki extension work supply lane supply order syakani ka ju ka company sa South Sin Haus nam arja arku haus nam arja arku lai, haus nam arja arku Bat arja arku sa. Kawi kawa order kabala ai hau haka khatwe 3 August arja arku Kanir claim court tender ki shu base bet nakata ko original tender ki ongba shu extend bet ya kani ka supply order ban ai sha kani ka company. Haka khatwe 3 August arja arku Ka office jong director jong housing Meghalaya Shillong ka ai ka work order ka bosyong dor nriu ku khandai krun nriu saulak khandai ku prajan riu spa pratika haka artrik January jong sinem arja arpulai hangniru ngiwat jingtip blakhot tender ne am ya kanika ya ban ai kanik supply order ngimshim la syam hangnu bakhot tender ringi lapat bala ai ka order ka bosyong dor arpulai krur arpu arlak lai penyo hajar khandai spa khandai putingka ya kanika ju hi ka company ndai tang kata haka santrik September jong sinem arja arpulai la ai ka ju ka company claim da khot tender claim da khot advertisement claim da khot da kani ka ju ka office jong director jong housing ya ka contract la ni ka supply order ka bosyong dor adu sau ku khandai krur nyopo arlak khatsan hajar khandai spa ndro phodingka kamkut tahang ni lai telin re ka bakhat du ka ba uni kani ka office jong director jong housing Meghalaya ki issue ya ka work order la ni ka supply order ya kani ka company hakan rip February jong sedang arja arkusam haka baka kontrak jong kata ka work order la ka extension work order ka bai ai ka de khat khandai krur pra khandai hajar pra khandai lak khandai saw hajar lai spa khat pratingka but bala ai da ka office jong director jong housing syakani ka ju ka company claim da khot ya ka tender kumbala khot aka khatwe 3 February aja la da ngikin kulum ya ka pisa ka lani ka work order ka shongdor hadu shikrur shispa pra krur prapu pralak prapu hajar sauspa prapu sauringka kaumut ba kumbasius pa prapu khandai krur kapisa lani ka jingshong dor jong ka tagi work order la shu ai sakani ka company hakini ki artli gisnam claim da khot kanu ka tender rela shu base bet nakata ka original tender ka bla khot aka khatwe 3 February arjar aku bala shu extend ya ka contract syakani ka company haka bala ai yakini ki work order ka bosyong dor hadu shispa prapu khandai krur nakaliang jong masing nisngo ban penpau ba kani ka jingle jong ka Department of Housing lakalong nakaliang jong ka Directorate jong Housing lakalong na ka Departmental Tender Committee kalong ka balong persya ya kata ka jingkwa ka jong iban wanra ya ka transparency haba pikot tender kamut ba pikwa ban wanra ya ka jingkut jing suba klem da sya liang yenu kaba aru ka jingmut ban kot tender kamut ba ban lap lani ban yo ya kata kador ka babet kababiang lakalong knang ba kibabun ki company lani ki supplier lani ki brio kinyo bani syamenta ba pinjit ya kador ka berit but kaba kajingwan ra lani kajing yo nong lomba kajing khot tender kalong ba kandon kajing yo nong yo upat bahi
lada ngisyam kelum kum kani kador ke kani company ke supply ha kador khat nyo hajar praspa khandai spa prau khandai tingka shiban la ni shibandel gi on tendai lada di bakhat tender le singila banyo akador khat san hajar khat saw hajar la ni khat riu hajar hatu kamdei pat gajing yo nong la ni gajing yo nong yangi ya ka pisa jong pat ba dai lamba kani gajing le jong kani ka office jong director jong housing pat konra ngisyam bakan long kajing du nong lane kajing pelut ka ya kapisa jong pat ba nalor ka wei pat ka ba kamuan ra ya kajing kut jing subang ngimtep kadon ayu shalendat balashu extend ya ka kontrak jong kani company lane lashu I work order ya ka supply order ya kani ka company hadu kat kata kapisa kamdei kapisa ka batang si krur ar krur lane sausan krur reka hadu shispa prapu khandai krur kamdei kapisa ka perit tengi ngisro ba kani ka jingle jong kani office kalong persya ya kata ka principle of transparency ka bang bat kalong persya ru ya kai ka ba ngikmi lenti lemba ka sarkar ngikmi lenti ka sarkar maka bale kai kan le da ka jingkut jing suba ngikmi lenti ka sarkar bah ka ba haba ka pentre nu ikam kan pentre kata ka rukom bakan nomlong ka jing du nong lane kanomlong ka jing penlut kai ka bisa jong pat ba ti nakaliang jong kaseng nisham ba kani ka jingle jong ka housing department claim the hot tender, claim the hot advertisement. Kalau ke baya let's say kat kum ki kendon trikam jong ka sarkar hi, bat kabuan ra ru ya kajing suba. Ba let's say kadon shalendat ba kani ka department bat kani ka company kia don kajing sotu jengmut let's say hakaba la shu ai kini ki tender claim ya kani ka work supply la ne ka supply order claim kanu ka jing hot tender. Ti kita kini kijing lap kejongi bat nakalian jong kaseng habaidei bakani ko banta shisngi arsngi ngomot menta la nela shai ngin satho shaka public accounts committee kabade ko ni ki board la ni ki committee ki bopet ya ka ying dorbar jong ka jela ka jongi lengba ki rules of business and procedure ki don ya ka board ban pet habaidei bakajing pulut ya ki pisa tengka jong ka sarkar baka pisa jong pat ba kala ru ban simkam ba hakanu rukom bat balai ban keli jingkeli ba hakanu rukom bat balai ka Department of Housing lemba ka directorate kale ya kani bansu ai kini kontrak kum hakani rukom claim the hot tender te nakaliang jong seng ngin satho syaka PEC mentala nela syai ban le submit hapo office yang PEC bat ngikmit lenti ba ka public accounts committee lani ka PEC kan simkam halor ka dita naman ngi sim ba kani ka jingle kalong ka ka bangim la ban kediang lada susya ya kum kini ke kumbang ngersupet ongip ban pentip pi ka directorate jong housing menta dang menta ubnai ro kilas taman khot biang ka tender nang taban supply ya kitin ya kiju kita ke aluminium tin lani ke aluminium sheet sa kani ka department te lada ailat ya kani ka department bat ya kiwi ki department kumjo ban su extend ya ka contract lani ban extend ya ka supply order ban su ay ya ka kam sakinu ki brio lesi ki bay dan jingmut ki bay dai jingmut ne kumnu ngimtep ke kada balik kumni kumut kanwan ra ka jingdu nong sya ya ka pisa nong pat ngingi kwa bahaba ay kanu tender ka ban long transparent ban yo ru ya ka dor ka betam bat knang ban le ya kata de ban khot tender kan de ban su ay kumbale kanik housing department dan nakalian jong kaseng kumang ong ngat yin sa jing thu sa PEC bat chekiwe ki bol lesi ka baginang perkhat sa ibangin le bat hadin ngatangin sa pet pat kay ka ba ka bagi ban le re ka way ka bangi social ka bangi shy ka long ba kum gini ki kim de ban ja kim de ban long namala de sya la da su ai bor be ya unu officer la ni kanu ka bor kanu department ban le kat bomon kumbale kumni ngimtep la ka sarkar kibor hadrong kitip ni amya kani kam ho ngitip bala sanction ni kapisa lembaga finance department ban ai sa kani ka housing department ndai la sya ni empat bio director bu unsu le kat bomon unsu ong hi kat bomon ba namar bang i kading trikam jong kani company le se ka biang o namar bakador ka kambiang insu ai la kay ta kontrak sa kani company claim the tender la ka sya ni eng kikendon ki sya ni em kumsa ti kita ki ingin serius sakma jong PEC ba ni milenti ba ka PEC kan sa simkan ba kumjuru ya ka sarkar bahkan simkya ya kum kini ki bakimdei banjana ni